phin ïoh ïa ki khubor kiba man ka sngi lyngba jong u channel Khasi News, subscribe ïa u channel. Ka report na ki doktor ba ki la shim ïa ka snam jong u Bah Ardent ban test ïa ka koit ka khiah jong u Bah Ardent. Ki doktor ki la wan mynta ban peit ïa u Bah Ardent bad ban ai noh da ka drip ïa u Bah Ardent. Namar ka jingtlot jong ka met jong u Bah Ardent ba i khlem la bam ha kine ki phra sngi tam kiba la leit. Te na ka liang ki doktor ki la shim ïa ka sienjam ba kin ai noh da ka drip ïa u Bah Ardent khnang ba un nang ïoh ïa ka bor. Ngin ïa sngap khyndiat shaphang ka jingkren jong u Bah Ardent mynta ka miet halor ka jingwan jong ki doktor. Te kaei kaba nga sngewkwah ban pynpaw hangne ka long ba ki la wan ban ïathuh ïa ka report. Namar ba ki la shim ïa ka snam ka jong nga bad ki la test, te ki la wan ban ai ka report bad ki la ïathuh ba ka test baroh ha bri ba ka snam bad ki jingtest baroh ka pyni bad ka pynshisha ba phi khlem bam ei ei ha kine ki phra sngi tam. Te namar ki ong ba phi la shu dih beit tang da ka um, te kan don hi ka jingktah ïa ka met. Te namar kata ki la advice ba kumno kumno nga dei ban shim ïa ka IV fluid ban pyndap pat ïa kita ki jingduna ha ka dkhot met ka jong nga, namar kata ka jingsait noh jong ka um. Ka lah ban long ïa ka shini, ka lah ban long ïa ka mluh. Te na kata ka daw, na kata kito kiba lehse kiba artatien kumno u Bah Ardent u lah ban shah thngan haduh katne. Nga ngeit kito ki doktor, ka jingbatai ka jong ki ka dei ka testimony kaba u Bah Ardent u khlem bam ei ei lait na ka um ha kine ki kynta kiba la dep. Te lehse na ka liang ka jong ki ki la kyntu, ki la ai ka medical advice ba kumno kumno nga dei ban shim ïa ka IV fluid. Kane kam dei ka bam, hynrei ka dei tang kumno ban balance ïa ka chemicals ha ka met ka jong nga. Te kata ka dei kaba nga sngewkwah ban pynsngew ha phi. Namar ba ka jingleh kumba ong ïa phi, wat la da mynne ha ka meeting ki la rai kumto, te ngim tip ngin hap ban ap ïa kata ka notification.